Ka jait kem aïu kum kane? 55 la saw, hynrei ka jingïalehkai pat ka long kaba shongshit bad kaba phylla shuh shuh ka long. Kham bun pynban kiba kyrshan ïa ki saw ban ïa ki 55. Ki nongkyrshan jong ki saw ngut ki pynsawa shaw shaw ïa la ki sur jong ki ban ai mynsiem ïa la ki player. Katba ki nongkyrshan jong ki 55 ngut pat shu jar jar. Lait noh uwei arngut uba kynkiew kynkaw hateng hateng. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Lada dei ha madan football, nga tharai ban ïalehkai 55 ngut la saw ngut, la bha ban ym ïalehkai shuh namar u 55 wat lada u kale katno katno ruh un shu jop da kaba suk. Bad wat ki nongkyrshan ruh ban kyrshan ïa u saw ngut hap shong lypa sha kyndong namar ban mih pyrthei la sngew lehraiñ lypa ba ka jingrem ka la ap lypa ha khmut namar ban ïakhun pyrshah saw ngut la 55 ngut kam dei kaba suk. Ka jingïalehkai politics ha ka jylla ruh ka long kumne mynta. Ngi ïohi ba ka liang synshar ka la bun pait shaba palat, khamtam haba ka la ïoh ban soi kontrak ïa ki lai ngut ki player Congress kiba ju long ki striker kiba tbit haba don ka game ha ïing dorbar Assembly. Hadien ka jingthied noh ka party NPP na ka bynta saw snem ïa ki lai ngut ki player ka Congress, ka liang pyrshah mynta ka don sa tang 10 ngut. San ngut na ka TMC, saw ngut na ka VPP bad iwei na ka Congress. Ka jingbym treh ka party VPP ban ïatrei lang bad kitei ki hynriew ngut kiba don ha ka liang pyrshah ka la nang pyntlot bor shuh shuh ïa ka liang pyrshah namar ka liang synshar ka don mynta haduh 49 ngut ki player. Ki player ka TMC bad Congress ki ïatrei lang bad don la u jong u kapten ban ïakhun pyrshah ïa ki player ka liang synshar. Katba ki player ka VPP ki don la ka jong ka kynhun bad brut beit na phang kat shaba lap. Kam pher la phi dei u player ka liang pyrshah lane player ka liang synshar, katna ba ïoh dong kin ai beit daiñ daiñ khlem salia. Lada shu peit ïa ki nongkyrshan, imat kiba bun hi ki kyrshan ïa ki saw ngut ki player namar ki kham nang ban entertain ïa ki paidbah. Bad ki ïoh ruh ïa ki nongkyrshan kiba shu kynhoi lynter khlem sangeh. Kam pher lada ïoh thep kol ki player la jong lane sha thep kol ha kiwei ki liang. Kane ka jinglah ban kynhoi ki nongkyrshan ka ai mynsiem ïa ki saw ngut ki player ka VPP. Wat la ki don tang saw ngut, hynrei kim salia ban rah bol ban pynshad shreh ïa kiwei ki player. Bad lada shah ban taker ruh dam dam kim ju kheiñ, kaba la pynlong ïa ki nongkyrshan ban shongshit lynter khlem sangeh. Kum ki player ha ka liang pyrshah, ka VPP ka la pyni ba ka dei kaba tbit bad ki nongkyrshan mynta ki ap kmang ban ïohi kumno ka VPP kan ïalehkai ynda ka la don ha ka liang synshar. Namar ynda la don ha ka liang synshar hap kham don shibun ki tactics. Ka tactics lane ka buit ban shu ther beit na phang kan ym treikam ynda la don ha ka liang synshar. Paralok, phi la ïohi mynta ïa ka game ha Assembly kaba dang ïaid shakhmat. Ka jingkhyndiat pait teng teng ka la pynlong ïa ki player ka VPP ban ïeh rynghang ïa la ka jong ka kol bad mih noh shabar ka madan ïalehkai. Ka liang synshar ka shu ïalehkai sa tang bad ki player TMC bad Congress kiba la ithuh na ka por sha ka por, kiba la pynjem lypa koit koit ha khmat ka liang synshar. Ka game ki 55 pyrshah ki saw kan dang bteng sa saw snem duna. Bad mano ba lah ban tip, ïoh ba ka NPP kan nang thied player shuh shuh na ka liang pyrshah khnang ban ïoh leh mon bad thep kol katba kwah haba ki liang pyrshah ki don sa khyndiat ngut. Ki nongkyrshan ïa ki player ka VPP ki dang shongshit bha mynta. Tip kin lah mo ban shan sa saw snem ha kiba bun ki player kiba don ha ka liang synshar. Ki tip ba kiba don ha ka liang synshar ki don shibun ka pisa, na kata ka daw kim salia ban thied wat ïa ki nongkyrshan ba shitrhem ka VPP kiba lah pat ban kyrshan ïa ki player ka liang synshar kat ban mih ka 4 snem. Ki por ki dang bun, ki game ki dang bun, ngin ïa peit haduh katno ki saw ngut ki player ka VPP kin lah ban shan ha ki player ka liang synshar kiba kynthup naduh ka NPP, UDP, HSPDP, Independence bad kiwei. Katba kiba don ha ka liang pyrshah pat, nalor ba ki don tang khyndiat ngut pynban ki don pat ar kynhun bad teng teng kin ïa brut wat para ma ki ruh. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh mynne sha biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.